Nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Bad nga kwah ban ong khublei shibun kane ka por jong ka jingsngap ka jong phi ïa ka ktien ka jong U Blei. Kane ka sngi ka don ka kular jong ka ktien ka jong U Blei na bynta jong phi lang baroh bad jong ngi lang baroh. Kata ka long ngin ïa pule bad nga na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 6. Suk kita kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok, naba yn pyndap ïa ki. Suk kita kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok, naba yn pyndap ïa ki. Don hapdeng jong phi ha kaba kum kane ka por phi don hapdeng jong ka jingeh, hapdeng jong ka jingshah kynnoh bym dei, hapdeng jong ka jingshah kynjah burom ïa ka kyrteng ka jong phi. La pynwit ïa phi, la khñiot ïa phi, la kynnoh ïa phi da ki ktien ki bym dei, la kren sniew shaphang jong phi. Ki jingjia kiba sngewsih ki wan ha phi ha ka ïing ka jong phi. Ki don ki briew kiba shun ïa phi, kiba thmu wat ban pynjah noh wat ïa ka kyrteng ka jong phi ruh. Kiba thmu ban pynrem ïa phi, ban kynnoh bym dei ïa phi ïa kaei kaba phi khlem leh. Hynrei hapdeng jong kaba kum kane ka por, ma phi te jied beit ban sliang ïa U Trai. Jied beit ban sliang ban leh ïa ka hok ka jong U Blei. Jied beit ban sliang ban leh beit ïa ka mon ka jong U Blei wat hapdeng jong kaba kum kane ka por kaba phi shah kynnoh, ka por kaba phi mad ka jingeh, ka jingkthang, ka jingshah pynwit, ka por kaba la kren beiñ ïa phi, la ñiew beiñ ïa phi. Hynrei ha kaba kum kane ka por, jied beit ban sliang ïa ka hok ka jong U Blei. Beh brai beit ïa ka hok ka jong U Blei ka jingim ka jong phi. Beh brai beit sha kaba kynja mynsiem nangne shakhmat. Namar lada phi jied ban beh brai beit ïa ka hok ka jong U Blei, phi wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei, phi thngan phi sliang ïa ka hok ka jong U Blei, U Trai un ïeng na ka bynta jong phi. U Trai un ïeng na ka bynta jong phi. U Trai un ïarap ïa phi, un kyrshan ïa phi. Haba phi la nang ban shaniah ha U Trai bad phi shaniah ha ki kular ki jong U Blei, ba U Trai u ong ngan ym ïehnoh ïa phi, phi ngeit ha kata ka ktien ka jong U Blei ba un ym ïehnoh ïa phi. Phi ngeit ba U Trai un ïarap ïa phi. Ngan ong ïa phi, phin ym kyrduh jingïarap na U Trai. Namar U Trai u long u nongap langbrot jong phi, phin ym kyrduh. U Trai un ïashem ïa ka jingdonkam ka jong phi. Bad ka jingbha bad ka jingisynei ka jong U Blei kan wan ha ka jingim ka jong phi. Ïeng skhem hapdeng jong ka jingeh, ka jingïashem ka jong phi ha kaba kum kane ka por. Namar U Trai un ym ïehnoh ïa phi. Un wan ban pyllait, ban rah, ban kyntiew, ban pynbha, ban tei, ban pynïoh pat ïa kaba phi la duh noh, ban pyndon burom pat ïa phi, ban pynpaw ba U Blei u don ha ka liang ka jong phi. U Trai un pynpaw ïa ka jingshem sngewbha jong u ha khmat ki nongshun jong phi. Un siang ïa ka miej ha khmat ki nongshun jong phi. Ka mut U Trai un leh kam bah ha ka jingim jong phi hapdeng jong ka jingeh kiba phi ïashem. Kata wat duh jingkyrmen, pynkhlaiñ ïa lade, long shlur bad jied ban ïaid shaphrang ban shakri beit ïa U Blei. Namar ba phim long marwei hapdeng jong ka jingeh, em. U Trai u don ha ka liang ka jong phi. Un ym don ba lah ban ïaleh ïa phi. Wat kita kiba shun ïa phi, kita kiba pynjah burom ïa ka kyrteng ka jong phi, kiba leh beiñ ïa phi, kiba leh donbor ïa ka jingim jong phi, kin sa lehraiñ ha kawei ka sngi. Namar ki tip ba U Trai u don bad phi, u pyndon burom ïa ka jingim ka jong phi. Ïa ka por ngan duwai ïa phi iwei pa iwei kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga wan ha khmat jong me ban duwai na ka bynta kiba sngap ïa ka ktien ka jong me ha kane ka por, A Blei. A Blei, men pyndon burom ïa ka jingim ka jong ki, men rah ïa ka jingim jong ki, men leh kam bah ïa ka jingim jong ki, men pyllait ïa ki naduh kaba sniew, ko Trai. Men pyllait ïa ki naduh ka bor jong u Soitan, men pyllait ïa ki na kata ka jingshah leh beiñ na kita ki briew, ko Trai Jisu A Blei. Kino kino ki briew kiba kren sniew ïa ki, kiba pynjah burom ïa ki, kiba use ïa ki, kiba leh donbor, kiba sdang ban pynwit lut ïa kaei kaei ka kam ka jam, kiba sdang ban pynsniew dur ïa ka jingim ka jong ki, Trai, men ktah ïa kita kiba shun ïa ki, ko Trai, haduh ba kita kin kylla bamut bad kin ïehnoh ïa ka lynti bymman ka jong ki bad kin lehraiñ ban leh ïa kaba sniew. Bad Trai, me men pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me ha ki khun ka jong me kiba sliang ïa me, ko Trai. Trai, me ong suk kita kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok, naba yn pyndap ïa ki. Suk kita kiba shaniah ïa me, suk kita kiba beh brai sha ka hok ka jong me, suk kita kiba leh ïa ka mon ka jong me, namar me men ïeng na ka bynta jong ki ban kyrshan ïa ki, ban rah, ban kyntiew, ban pynburom, ban thaw thymmai, ban tei pat, ban pynïoh pat ïa kaei kaba ki la duh noh, A Blei. Trai, men kyrkhu ïa ki khun ka jong me ha kine ki sngi kiba hapdeng jong ka jingeh. Pyllait ïa ki na ka jingsniew, na ka jingeh, na ka jingjynjar kaba ki man. Pynburom ïa ki, pynpoi ïa ki ha ka jaka kaba me ïoh ban kyrkhu ïa ki, ban me ïoh ban pynpaw ïa ka jong ka kyrteng ha ka jingim jong ki, men ïoh ban leh ki kam ba ha ka jingim ka jong ki, ko Trai. A Blei, men kyrkhu ïa ki, men pyntngen ïa ki, men pynshait bor ïa ka mynsiem jong ki, men pynroi jingngeit, men pynkhlaiñ mynsiem ïa ki ba kin nang lah ban ïaid shaphrang ban shakri ïa me, ko Trai Jisu A Blei. Nga duwai ruh na kiba pang kiba shitom ha kane ka sngi. Nga duwai ba da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist nga beh, nga shop, nga dumak ïa ka jingpang, ka dei ban mih ban kynriah na ka met ka jong ki. Ba nga pynbna ba da ka bor jong ka jingjngem snam U Jisu la pynkhiah ïa phi. To phin long ba la pynkhiah noh na ka sngi. Ka jingpang kan hap noh, kan duh, kan dam noh, kan tyrkhong noh da ka jingpang. Ka khñiang jingpang kin ïap troiñ noh da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Da ka bor ka snam, da ka kyrteng U Jisu nga kren ïa ka jingkhiah ha ka met ka jong phi, naduh khlieh kjat long phi ba la pynkhiah noh da ka bor ka kyrteng U Jisu Khrist. Kyrkhu ïa ki, kyrkhu ka jingbam, kyrkhu ka jingim ka jong ki, kyrkhu ka jingïohthiah ka jong ki, kyrkhu ka jingsumar, kyrkhu ki dawai kiba ki dih. Men leh ki kam ba men ktah ïa ki ba kin ïoh pat ïa ka jingpynthymmai biang ha ki dkhot met ka jong ki. To ka jingim ka jong me, ko Trai, kan tuid ïa ka jingim jong ki. To ka jingkhiah kran kaba da U Jisu kan tuid ïa ka met ka jong ki. To ka bor ka jong me kan tuid ïa ka jingim jong ki. Trai, men pynpaw ïa ka burom ka jong me ha ka jingim ka jong ki, ko Trai. Kumjuh ruh men tei ïa ka ïing ka sem jong ki, ko Trai. Wallam ïa ka jinglong kawei ka jingsngewthuh jingmut, men nang pynbeit ïa ka dohnud jong kita ki dkhot jong ka ïing. Kano kano ka jinglong kaba kynriang, kaba sniew, kaba mutlop, ka jinglong pyrthei, ka jinglong ba kynja doh, kan hap noh da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist na ka jingim jong ki. Ki mynsiem bymman kiba wan pyrshah ïa ki, kiba wan ban ïaleh pyrshah, ban pynjot pynpra ïa ka jingim jong ki, ka ïing ka sem jong ki, da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist nga beh, nga shop, nga dumak, kan hap ban mih ban kynriah na ka ïing ka sem, na ka jingim jong ki. Kyrkhu ïa ka ïing ka jong ki ha kane ka sngi. Kumjuh kyrkhu ïa ka kam ka jam ka jong ki, ko Trai. Men kyrkhu ïa kaei kaba ki trei. Nga pynbna ba kan seisoh ka jingtrei, kan manbha ka jingtrei, kan manbha ka kamai, kan ka jingïohnong, kan ka jingkyntiew ka jong me, ko Trai. Hikai ïa ki, ko Trai, ai jingstad ïa ki ha ka kam kaba ki trei, kan don ka jingïohnong, ka jingseisoh, ka jingmanbha, ka jingjop nangne shakhmat. Kyrkhu kiba hapdeng ka jingpule, ai jingstad, ai jingaiei ïa ki ha ka jingpule, ai ki ka bor met kaba koit kaba khiah ba kin lah ban pule, ko Trai. Don ki bym ïoh lad ban pule bad kiba kwah eh ban bteng ka jingpule. Plie ka jingkhang, A Blei, kin ïoh ïa ka admission, kin ïoh ïa ka pisa, kin ïoh ïa ka lad ka lynti ba kin ïoh ban bteng ïa ka jingpule ka jong ki, ko Trai. Don kiba la jaituh ban pule, kim lah ban pule namar ka jingtlot, namar ka jinglong kaba sniew kaba teh ïa ki, long ba la pyllait noh ïa kata baroh, ka jingmlien kaba sniew baroh. Pynsmat pynsting ïa ki ba kin bteng biang ka jingpule, ko Trai. Don ki bym stad, kiba duna ka jingstad, ba kim lah ban shemphang ban sngewthuh ïa kaba ki pule. Ai jingstad ïa ki, ai jingaiei, pynkhiah ïa ka jingmut, ai ba ka jingmut jong me kin ïoh ban rung ka jingmut ka jong ki, ko Trai. A Blei, don kiba tlot mynsiem, kiba thait, kiba lwait, kiba duh bor ha kane ka por. A Blei, pyndap ïa ki da ka bor ka jong me, pynsleh ïa ki, pyndap ïa ki da ka jingsuk ka jong me, pyndap ïa ki da ka jingkmen ka jong me. Kin ïaid ha ka bor ka jong me, kin ïaid ha ka jingkmen ka jong me, kin roi, kin khiah, kin khlaiñ, kin san na kaba kynja mynsiem, kin long ka jingkyrkhu, ko Trai, kin jop nangne shakhmat. Ai ki shibun ka jingaiei ba kin leh ïa ki jingleh kiba trai kiba thymmai nangne shakhmat, ko Trai. Kyrkhu ïa ka ïing ka sem, kyrkhu ïa ka lawei ka jong ki, ko Trai. Ai ki ka lawei kaba phyrnai, pynbiang ïa ka jingdonkam ka jong ki, pynbiang ïa ka jingdonkam jong ki, ko Trai. Bad nga duwai ïa kiba don ka jingduna, ka jingbym biang, ko Trai. U Trai u long u nongpyndap ïa ka jingdonkam ka jong ki. U Trai u long u nongpynkhiah u jong phi ha kane ka sngi. U Trai u long u nongïada u jong phi ha kane ka sngi. U Trai u long u nongsumar ïa ka jingim jong phi ha kane ka sngi. U Trai u long u nongpyndap lut ïa ka jingdonkam ka jong phi ha kane ka sngi. Nga pynbna da ka kyrteng U Jisu, phin roi, phin manbha, phin roi, phin manbha nangne shakhmat, phin khiah kran met mynsiem, jingmut jingpyrkhat. Trai, men tei ka jingim jong ki, men kyrshan ïa ki, kyrkhu lut ïa ki dkhot jong ka ïing, naduh kiba la rangbah haduh kiba dang khyllung, ko Trai, iwei pa iwei men kyrkhu. Kyrkhu ruh kiba don ka birthday ha kane ka sngi, men ai ki ka jingaiei, men kyrkhu ïa ki da ka jingkoit jingkhiah, ba u snem uba thymmai u long u snem uba ka jingim jong ki, ka jingkyrkhu ka jong ki kan wan. Kyrkhu kiba pynkhreh ka jingkyntiew kurim, kyrkhu ka jingïadei ka jong ki, kyrkhu ka jingïadei ka pisa ka tyngka, men ïashem ïa ka jingdonkam jong ki baroh ha ka jingkyntiew kurim jong ki. Ai ki ka longïing kaba shongsuk shongsaiñ, ko Trai Jisu A Blei. Kyrkhu ko Trai Jisu kiba rep kiba riang, kano kano ka jingthung jingtep jong ki kan seisoh kan man bha. Ïada na ka jing, Trai na ka khlam na kaba sniew baroh. Kyrkhu kiba ri jingri. A Blei men kyrkhu ïa kata ka jingtrei ka jong ki kan man bha ko Trai Jisu A Blei. Kyrkhu kiba kamai, ki kamai ka jingkamai kiba pher pher ko Trai, kaei kaba ki leh kan don ka jingpynman bha ka jingpynseisoh. Ai ba ka don ka jingïohnong ha ka jingtrei ka jong ki ko Trai Jisu A Blei. Kyrkhu kiba duk kiba kyrduh, ïashem ïa ka jingdonkam jong ki. Rah kyntiew ïa ka jingim jong ki, rah kyntiew ïa ka ïoh ka kot ka jong ki. Pynman bha, ai ka ïing ka sem kaba biang ha ki. Ai ba ki Trai kin roi kin man bha nangne shakhmat. Nga duwai ruh na ka bynta kiba riewspah A Blei, pynban kiba mad jingeh A Blei, kiba don shibun ka spah ka phew ka jingdon jingem. Pynban kiba don hapdeng ka jingkthang ka jingeh ka jingbym ïohsngewthuh jingmut ha ka ïing, kibym ïohsngewthuh jingmut ha ka jaka kaba ki trei, A Blei Trai Jisu A Blei, pynban to ka jingsuk ka jong me kan wan ha ka ïing ka jong ki, to ka jingpynman bha ka jong me kan wan ha ka jingïadei ka jong ki, to ka jingpynkhiah ka jong me ka jingïadei ka jong ki ha ïing, ha ka jaka trei ko Trai Jisu A Blei. Don kiba kynrum kynram ka jingïadei ha office, ha ka jaka trei ka jong ki, ha skul lane ha kano kano ka jaka kaba ki don ko Trai, nga duwai to ka jingsuk ka jong me kan wan ha ka jaka, to ka jingtei pat ka jong me ka jingïadei ka jong ki, to ka jingpynkhiah ka jong me ka jingïadei. Ai jingstad ïa ki ba kan don ka jingïalong kawei ka jingïasngewthuh jingmut ha ka jaka trei ka jong ki, ha ka ïing ka jong ki ko Trai Jisu A Blei. Trai men ïalam ïa ka jingim jong iwei pa iwei, ïalam ïa ki ba kin poi sha ka jingthmu ka jong me. Rah kyntiew, pyndonburom, pyndap jingsuk jingkmen, pyndap shibun ïa ka jingkyrkhu ka jong me ka jingim ka jong ki ko Trai. Nang pynshlei ïa ka shakri ka jong me kiba shakri ruh A Blei. Nang pynkup bor ïa ki ba kin nang shakri shitrhem ïa me. Kin nang jop mynsiem, kin nang roi ha ka jingshakri ka jong ki. Men nang ai ki ka jingai u mynsiem ko Trai, men nang pyndap ïa ki da ka jinglong ka jong me. Pyndap ïa ki da lade hi ko Trai ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei ko Trai. Ba ngin im ka jingim u Khrist keiñ ha sla jong kane ka pyrthei ko Trai. A Blei nga aiti noh iwei pa iwei kti Blei ka jong me, kyrkhu A Blei kiba duh jingkyrmen, kiba sngewsih, kiba kthang mynsiem. Pyntngen, pynkup bor, pyndap jingsuk jingkmen ha ki. Nga duwai ruh kumjuh kiba hospital, nga duwai ba ka kti ka jong U Jisu Khrist kan kner ïa kiba pang ha hospital kane ka sngi. To men pynkhiah, to men pyllait noh ïa ka jingpang, to men pynïeng pat, pynkhlaiñ pat ïa ki dkhot met kiba tlot ka jong ki ko Trai. Don ki bym ïoh khun, nga duwai men kyrkhu ïa ki da ki khun A Blei. Don ki bym don kam, men kyrkhu ïa ki da ka kam ko Trai. Don ki bym don A Blei ei ei ruh em, men ïashem lut ïa ka jingdonkam ka jong ki ko Trai Jisu A Blei. Don kiba shah lehbeiñ, kiba shah pynmong pynkthang A Blei, pyllait ïa ki na kata ka jingshah A Blei, pyllait ïa ki na ka jingeh A Blei, pynpoi ïa ki sha ka jaka jong ka jingkyrkhu. Wallam biang ka jinglong kawei hapdeng shi kurim shi para, shi ïing shi sem, para bangeit ko Trai Jisu A Blei. Men kyrkhu ïa iwei pa iwei kane ka sngi. To ka jingkyrkhu ka jong U Jisu Khrist kan wan ha ka jingim ka jong phi ha kane ka sngi. Nga ainguh, men sngew ka jingduwai ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba Nasaret nga duwai. Amen. Blei un kyrkhu ïa phi kane ka sngi. U Trai un ïalam ïa phi kane ka sngi. Tip ne kawei ba U Trai u don bad phi. Wat ym sheptieng hapdeng ka jingeh kiba phi ïashem. Wat ym tynjuh tam ïa kaba phi lah ban shah. U Trai un thaw ïa ka lad bad u lait. Bad U Trai un pyndonburom pat ïa ka jingim jong phi, ïa ka kam ka jong phi, ïa ka longïing ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Amen.